Khubor ka Batesi TV. Hadien ba la ïoh jingtip kaba bniah, ka kynhun ki pulit na Khliehriat Police Station, East Jaintia Hills District, ki la ïoh bat ïa uwei u suba uba la tip kyrteng kum u Kheinkor Muliar, ba ju khot sien kum u Khein, uba la 23 snem ka rta, uba shong ba sah ha ka shnong Muganpat, hajan ka thaiñ Sokilo, katba u dang ñiah ïa ka kali kaba don ïa u number ML06A 0621. Da ka jingdon lang jong ki nongsakhi, ki pulit kiba la talasi ïa ka met jong u katkum ki kyndon jong ka aiñ, ki la ïoh kurup ïa kawei ka tyndong plastik pons ba la thep ïa u powder rong soh ba la suba ba u dei u heroin, kawei ka tin duma golden ba thylli, 25 tylli ki thyrnia injection. Ki pulit ki la kurup ruh ïa ka kali Alto rong lieh kaba u la ñiah bad ïa u shabi kali. Hadien ba la pynlong ïa ka jingleh test, pynshisha ba u powder rong soh u dei u drug heroin uba khia 1.37 gram. Katkum ka jingïathuh jong ki pulit, u Kheinkor u dei uba ju don kti ban die ïa u drug ha ka ïew Sokilo bad ha ki jaka kiba marjan. Ïa u Kheinkor la kem noh da ki pulit bad ïa ka case la register hapoh ki kyndon jong ka NDPS Act bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.